Die ka samla kynthei ba 22 snem ka rta na UK ïa ka jinglong sotti jong ka ha ka dor 18 klur tyngka sha uwei u actor Hollywood. Ka samla kaba dang 22 snem ka rta kaba wan na ka longïing Khristan ka la pynpaw ba kam sngewsih ei ei ïa kane ka rai jong ka. Kawei ka samla kynthei ba 22 snem ka rta na UK ka la paw ha ki khubor ha kylleng ka pyrthei da kaba die ïa ka jinglong sotti jong ka ha ka dor 1.7 million euro lane ha ka dor 18 klur tyngka ha ka pisa India lyngba ka jingdie lilam online. Katkum ka khubor jong ka Mirror, katei ka samla pule na Manchester kaba kyrteng ka Laura ka la rai ban die noh ïa ka jinglong sotti jong ka ha u bnai December jong u snem 2023. Hadien kata ka la ai ïa ka application sha kawei ka escort agency, nangta ka la leit sha ka jingïalang ban ïakynduh ïa ki nongthied kiba lah ban wan shuwa bad ka jingïakop thep dor kan sdang tang hadien katto katne bnai. Ka jingthlieh dor kaba heh tam ha kaba kut ka la wan na uwei u khlur ak film jong ka Hollywood kaba la pynskhem ïa ka jinglong sotti jong ka Laura ha ka dor kaba heh bha. Katkum ka khubor jong ka Mirror, ka Laura ka la wan na ka longïing Khristan, ka la pynpaw ba kam sngew ei halor kane ka rai jong ka. Ka la pynshisha ïa ka jingjied jong ka kum ka sienjam kaba lah ban leh sha ka jingshngaiñ ha ka liang ka pisa tyngka. Ngam sngewsih bun ki khynnah kynthei ki duh noh ïa ka jinglong sotti jong ki khlem da ïoh ei kum ka jingsiew kylleng. La kumno kumno nga la pynskhem ïa ka lawei jong nga, ka la ong. Katei ka thei samla kaba 22 snem ka rta ka la pynpaw shuh ba katei ka jingdie lilam ka la khring ïa ka jingsngewtynnat na ki riew donbor, kynthup ïa ki riew saiñ pyrthei, ki riew stad ha ka kam khaïi bad ki riew pawkhmat. Uwei u actor Hollywood ba pawnam haduh katta katta na Los Angeles u la pynkut noh da ka jingjop ha katei ka jingdie lilam da kaba pynliem ïa baroh arngut, uwei u riew saiñ pyrthei uba sah ha London bad uwei pat u nongkhaïi na Dubai, ka la pynpaw. Hadien kane ka la buh ïa ka tarik ba ka Laura ryngkat bad uwei u dkhot jong ka kynhun die lilam ki la leit ban ïakynduh ïa u actor Hollywood ha kawei ka hotel five star ha London kum shi bynta jong ka jingïateh. Ka la shah examine ha ka jingdon lang u nongthied ban pynthikna ïa ka jinglong sotti jong ka. Ïa kane ka rukom treikam la pynïaid da kaba rieh ban ïada ïa ka jinglong jong baroh ki liang kiba don kti, la ïathuh ka tyllong khubor. Hadien kane ka Laura ka la ong, nga sngewkmen ba nga la shim ïa kane ka rai namar nga pyrkhat da ka jingmut kaba thikna bha kum ka briew. Ka jingma ba ngan duh noh ïa ka jinglong kynthei jong nga sha uwei u briew u bym shym la shongkurim ïa nga, hadien la kumno kumno ruh ka long kaba riewspah bha, kam shym long kaba kordor ïa nga, ka la batai. Kane ka samla kaba 22 snem ka rta ka la pynpaw ruh ba ka pisa lilam ka la pynshisha ba ka la pynkylla ïa ka jingim jong ka, namar ka la ailad ïa ka ban thied ïa ki ïing ban ai wai, ki jaiñ thymmai bad ban sdang ïa ki lad leit jingleit. Ha kaba ïaid shakhmat ka kyrmen ban shem ïa u lok uba riewspah uba lah ban ai jingkyrshan pisa katba u dang pynneh ïa ka jingïadei kaba sngewtynnat. Nga la buh ïa lade na ka bynta ka jingim, ka la ong bad bynrap ba mynta ka lah ban pynleit jingmut ha ki jingangnud jong ka khlem da don jingkhuslai ha ka leng ka pisa tyngka.